Tos ngap atrai ya kajing kerpat ban penksan yanga. Tos ngap ya kajing perta jonga. Tos syak skor ya kajing duai jonga. Dakir miang sentur bam ju syukor. Ai kajing bishar kan wan name. Nabaki kemat jong me ki yoi ya kajing shisha. Metip ya kado anut jonga. Me wan jengok yanga men mit. Metenju yanga bat mem lap jing runar hanga. Kisyentur jonga kam julek palat. Kumbale kibriu namar ka hukum jong me ngalakyar ye ki kamle jubor ngalayat thik hakilenti jong me ki kejat jonga kim ju sakma ngakhot kerpat ya me jubab yanga ablei tu pensha yala kashkor shanga tu ngap ye ki ketin jonga tu pen I ka jing it baphala jong me konong pelat jong ki baphetri shame tu sumar yanga kumla kamat yong Tori yanga hakat serngeu kitap nyang jong me na ki riu runar ki baya persha yanga ki dusmon jonga ki ker saudong yanga ki riu sarong klem jing isnei ki butsia yanga menta ki ker kut yanga ki shu ap ban pen kelon yanga hamadan ki long kum using ubathap ban patar kum using samla ubathap bari to yang atrai to tur yaki to pen kelon yaki to pelat yanga na kiriu dakat daka waj lam jong me to pelat yanga daka bor jong me na ki jat ben riu ki ba ka benta jong ki kalong hakane ka berthai to pen kedang yaki haban dabyang to ai khun ai kti yaki kat ba ki man bat yaka spa ban pen hiar pateng halaki khun kiksiu ngate namar ngalayat halaka hok ngan sayo iye ka khamat jong me enda nga khipat ngan sahun ban pet ye ka dur jong me